infrastructure in village. Kakan hun Menteri Jong ke Sorkar Jylla ke Iatai Halor ke Hukum Jong ke Iingbishar High Court ke Jylla Halor ke Rukom Tepkam mentah kesngi haba ai jingkren sikila patai khubor hadian Jong ke Jingelang Menteri rang ba ke Jylla ukon rat sangma ulo ong ba ke Sorkar kadang penkre ban ai ke jubab sya ke Iingbishar ulo ong syuk badang donkam ban kemi bnya ban pendap kat tu kat ne ki bentah ke baydai ba ke jubab Menteri rang ba du kam haswa ulah kemi ya kene kamat ha ka Jingelang bat ka Chief Secretary bat ka Personal Department ulah penti kena ba ka Sorkar kala shim khia ya kene kamat bat ya ka affidavit ka badon kam on saai shen sya ka Iingbishar High Court ha ka tayo balala ka Iingbishar High Court ka Jylla kala pensange shipo re baro ki jing tab bat penrung kam ha kitna Sorkar hadu ban adap ban penbit penbiang shwa ya ka roster system na ka benta ka jing pentrai kam ya ka recruitment policy ka